Ka ophis u District Sport Officer Ri Bhoi District, ha ka jingtrei ryngkat lang bad ka Athletic Committee jong ka Ri Bhoi District Sport Association, kan pynlong biang ïa ka jingïakop ïalehkai sport kaba lai sngi na ka bynta ki skul bapher bapher jong ka district, kaba la tip kum ka District Level Inter School Athletic Meet jong u snem 2024. Ïa katei ka jingïakop lehkai sport jong ki skul yn pynlong ha ka madan ïalehkai jong ka NSCA Mini Stadium Pahamsyiem Nongpoh, kaban sdang naduh ka 1 tarik jong u bnai Jymmang bad yn pynkut pat ha ka 3 tarik Jymmang 2024. Ha katei ka jingïakop ïalehkai sport kin don ruh ka jingphiah ïa ki nongshim bynta ha ki kyrdan bapher bapher, kata ka long under 14, under 16 bad under 18 kynthei bad shynrang. Ïa ki form phi lah ban ïoh na ka ophis u District Sport Officer Nongpoh, bad ka tarik kaba khatduh ban pynpoi ka form kan long ha ka 22 tarik u Ïaïong 2024. Bad ïa ki jingtip kiba kham bniah phi lah ban phone ha ki number 961210660 lane 7085941454.